Ban pynkhreh ïa ka jingïaseng heh jong ka Balang U Blei Meghalaya Assam ha u snem 2025 ha ka shnong Puriang, u Chief Executive Member ka KHADC uba dei ruh u MDC ka thaiñ u la lum ka jingïalang bad ki ophisar kynthup ïa u SDO ka PHE, u officer in charge ka Mawryngkneng Police Station, ki ophisar ka tnat PWD bad kumjuh ruh u BDO ka Mawryngkneng Block nalor kiwei pat. Kane ka jingkhot u Bah Pynïaid ka long ban pynïoh ïa ka madan kaba la mang pisa 20 lak ban ïoh pynlong jingïaseng bad kumjuh ruh ïa ki jaka leit bar kiba biang, ki surok shnong, ka um bam um dih, ki street light ba shipor ha ka jaka pynlong jingïaseng bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Ban ïaid beit ïaid ryntih kane ka kam jong ka jingpynkhreh, u Bah Pynïaid u la pyntip ba la thaw ïa ka komiti ba ha khlieh da u BDO kum u chairman bad ki dkhot kin dei na ka tnat PHE, PWD, Police, MeECL, ki rangbah ka balang bad na shnong. Na ka liang jong ngi, ka dei tang ka ba ngin peit ïa ka traffic. Te mynne por ba wan ruh ngi la ïa peit, ngi mut ban pynlong beit one way ïa ka surok. Kan rung beit nangtei, te kan mih beit nangne, te khnang ba kan lait block te. Te ngi hap earmark ïa ki jaka ban buh kali. Katno tylli ki madan ki don hangne ban ïoh buh kali parking. Bad capacity katno ka don, katno tylli ki kali, kumba phi ong 10,000 tam kin wan ki paidbah, te ka mut ki kali ruh we expect beit at that, ïa u te ngin hap ïa earmark ïa kito shuwa ban tip hangno hangno ban buh kali. Kawei te nga i sha Mawkyrjut ka don. Te ba kin ïa kjat nangtei shane ka la jngai ne ki Pansing, dang biang. Dang biang. Nangta kane kawei ne madan school, madan school. Puriang Secondary School, katu tu kane kawei. Ka tai ba sha ka polling booth tu. Ha. Kam ka bang la ïa u dep. Kam dei ba ka scheme chi chi em. Ka um ka lah ïa ka ban pynpoi. Bad ïa ka mynta ngi dang test sha ki platform. Kata ka dei ka okay. Te ka wi tyngkhuh ba kane ka jingïaseng phi ngi tyrwa ïa ka balang hi, ïa ka kan ïalam hi ma ka sha sei. Hangno ki buh ki mut ban propose ruh ngi ïa buh ïa ki tom, ïa ki tar, bad kiwei kiwei ki nongkam. Tang ïa. Nang ba nga ruh lem bad ki engineer staff jong nga ngi dang ïoh ban wan peit. Lym dei tang na mynta ka madan ruh ïoh ngi dang ïoh ban ai kiwei kiwei ki lad ban. Te ka bha ba ri sir i la ai jingmut ïa kane committee ba ngin form. Nga ruh ngan ïa pynbeit lang bad phi. Te kawei ka sngi ngin wan bad ki engineer ngin ïa wan peit ngin ai ki lad ki jingïarap ba ngi lah ban ai na ka block. Ma, tang kumta hi khublei shibun. Te ngi dang ïa ngi span jingmut ha ka dei bad ka lad te ngi ban pynshai ki lynti syngkien te na ka sorkar ka don em ka lad ïarap ïa ngi ban buh ïa ki lad. Pynshai te ka jaka baroh ka madan kan shai baroh ka lynti syngkien kan shai namar ka jingseng naduh sdang haduh ba kut shatei. Kata ka dang. Wan. Te ngin donkam na bynta kane ka jingseng ban pynkhreh la shin snem jong ka Balang U Blei hangne hapoh Puriang, jingseng nongtrei. Lada ngam bakla nga ban wan jingseng hangne, ki para bangeit kin poi ïa ka 15,000. Ne 10,000 shane. 10 shane, 10 shane. Te ngi donkam iwei approach road nang namar ka madan long jingseng dei station neng. Te ka mut na pok main road hangta pok madan tang kumba katno meter suda khyndiat ïa. Shi 15 20 meter. Chin ra. Ha? Ïarap kawei na ka EMF fund kaba dei ka madan 20 lak bad 5 lak na ka council ban shna pynbha ïa ka toilet. Te kan poi ruh sa ka jingdonkam jong ka balang khamtam ha kaba ïadei bad ka pandal, nangta ka shuki, bad ka sound system. Te ïa kane ka pandal, shuki bad sound system, lehse ngi na ka liang sorkar ngin ym ïa don bynta, bad ïa kane ngan sa pyrkhat kyrpang noh na ka liang jong nga bad phi sha kum ka balang mo. Te ngin poi noh sha kawei pat ka bynta. Kata ka long ka jingdonkam ha kaba ïadei bad ka um. Te ka um ngi donkam bha ha tu sngi. Bad kumba phi tip lyngba ka Jal Jeevan Mission naduh ka por ba ngi dang long kum MLA ngi la pynïoh sanction ïa kane ka dong ka thaiñ hynriew shnong ka jong ngi, kumba 37 klur tam. Te nga shu kwah tip na i SDO ka status jong ne ka scheme, ongoing scheme ba la pyntreikam hangne hapoh Puriang. Lehse haduh katno percent la ban cover ne la dep ne kumno nga shu kwah tang ban tip haba ïadei bad kata. Te Nangta ngi phai pat sa ka jingdonkam jong ka surok. Te ka surok ha ka jingïaid jong ngi ka dei tang kawei kaba donkam thymmai, ka dei ka approach road. Kaba napoh main road shapoh madan Long Jingsiang. Lada bakla 9 meter ïa te. Ha, ngi donkam ïa ka approach road. Kane kan long original, original. Te lait noh nangta kiwei kiwei sa pyntip lem lada don jingduna hangta. Lait nangta nga sngew ba ngi donkam sa tang ka repairing haneng. Te to ngin ïa pyrkhat lang pat ai jingmut lem haba ïa kata. Te la dep ka um, la dep ka surok. Te mynta sa kaba dei ba ka light. Ka light ruh na ka liang nga la pyntip shu long ba marmar ym ïoh ban wan na ka liang jong ka department. Te hynrei ngin sa pyntip da ka shithi ban pynbiang ïa kata. Te kaba donkam ruh ngi don na ka police department ban hap ban pynïarap lem na ka traffic. Te ka traffic nga try phin hap inform sngewbha sha SP sha next time. Namar ba ka dei ka jingseng paidbah, jingseng heh. Te ïa ka shithi te ngin sa pyndraft ïa phi sha ban pyntip lang sha DC haba dei na jingseng heh.